Mentapat ngin puli ke kitab Obadiah. Kalau nong menengkong kedekot kebakat pra. Bat ke ying u Jacob kan long geding. Bat ke ying u Joseph ke telik ding. Bat ke ying u Iso kan long u lang yap. Ti kin ing hapdeng joki bat kin bam do yiki bat on om pensa yano ha ke ying u Iso. Ke ying u Jacob kan long geding. Ke ying u Joseph kan long ke telik ding. Kadai garukom keren jinsha u Jacob bot u Joseph kadai kejo kekeren ye kejo kekeren Jepang ikon Israel. Habong ke ying u Jacob kathoru ke ying u Israel dan ke ying jong ikon Israel. Habang Bible ke ying u Jacob dan habang Bible u Jacob dan u Israel kathou ye ikon Israel. Tiu Obadiah ong ke ying u Jacob bat ke ying u Joseph kane kekeren Jepang ikon Israel. Kan long ka telik ding lene ka ding. Ka ying jong Iso pat ka long uplang yap. Ti ka ying Iso kan ing. Hapreng jong ki bat kan bat kin bam do yiki. Kamot ki kon Israel kin bam do nam yaki yo Iso. Yaka ying jong Iso. Now haba Obadiah keren Jepang ke ying jong Iso keren Jepang kane ka wei ka ri ka bagerteng ke Edom lane ke Edom. But haga kane ke Edom kane ka ri ka bahir pateng no Iso. Ba Iso baru Jacob ke de Shipara u Iso u de Hunmen u Jacob u de para. But kikon jong Jacob lakore ki kikon Israel ne kikon jong Jacob. I kikon kini pat gebher pateng nu Iso kide kinong Edom. To ne ke Edom baro kade gebher pateng nu Iso. Haba pipule ya ka kitab Isaiah mang bakhat saw bakran Jepang ke jing jot jong ke Edom. Mantap desno to morio ke jing jot jong Iso. Hagnong ba khat saw labu saw ke ba people ye khot ka bishpo khat we khat ar shrom ko ong ti ka Edom ka long ki wa do jong ka ki long ga bziang balathang bat ka khndo jong ka Edom kan kala long ukundok ka long ka ding kan ing hangta man sngi bat man me om don wala ban pelik ka te ga tedem kan kiu junom hapa people ye ka jing ye ke jing kelon ke jing kelem no jong keri Edom ke badai keri jong Iso ke ber pateng no Iso u Isaiah ong kan ing gading ha Edom ke bonom lipsho lenoro ke tedem juga akan kiu junom kemut kedai keding ke ba junom lene keding bom jukut mentapat habangi pule yo u Juda yo Obadiah u tol pas pang ke jing kelon no ke jing kelono jong ke Edom lani u Iso baru ong u Israel u Jacob unlong ke ding baru u Iso unlong u plang bayam kani baro kade ke pashi hagaji sha u Iso umdai ke ding ke bame u Jacob lani ko kim dai ke ding kane ke jing ong jong u Obadiah ba u Jacob u dai ke ding kade ke pashi ke kran Jepang ki kon Israel kin penher keput halor u Iso ke khana de haga history de ne namar ba ke don ga por ba ki kini ki kon Israel ki pan jingerap na u Iso hanre kini ki her pateng no Iso gi kon jong Iso kim tre ban rab ki hejisha ki la kala long penban ki nong shon jong u Jacob jong ikon Israel namar baki mirap ki Jacob baki nirap ki kelalong nong penban ki nong shon jong ki ti u Obadiah ukuran ong kan sepoi ke pora ka ba u Iso un sa kelalong ka ding bat un bamdo ya ka yeng jong Iso sapa ka ding ka ba
Obadiah keren kam dai ka ding ka lawan yo idi khmat ka ding ka bau Obadiah keren ka dai ka ka keren Jepang ka jing penhiar keput jong ki kon Israel halor ki kon jong iso ka keren Jepang ka jing penjot no jong ki kon Israel ya ka ying jong iso ka ying jong iso kalau ngum plang bayap ba ka ying jong Jacob kalau ngum ka ding ka bapa miki ha ka Bible ha ba ka keren Jepang ka ding kam na mud e ka ding ba ha ba ka keren Jepang ka ding ka bom julep na maral da pipule ya ga kitab Isaya pinlap ba ka ne ka ding ka bapa mi ka idom le ne ka bapa mi ki kon jong iso ka de ka ding ka bom jukut Isaya ko ka ding bom jukut so Isaya ko ya ka ne ka ding ka bapa mi ki idom ka ding bom jukut le ne ka terem bom jukut kumjoro pilaban batay ke kitabo Obadiah bakay baka kata ka ding bom jukut ka babam yo iso yigi kon jong iso kade ki kon Israel pada ta ka ding kam de ka wala ban ni khmat kam de ka ne ka ding ka bang perkat kam de ka ding ka badan du jong ka kren sepang ka de ka kom power ka de ka parsi ka kren sepang ka jing pen jot no ka jing pen her keput no jong ki kon Israel ya ki kon jong iso ya ki idom ta ka de ka kitab Obadiah baro ka we ka don tang silenong kitab Obadiah but ka basumsi ka de sibon ki breu kim pule kitab Obadiah hado ba ki de yap sibon ki Kristan ki bom pule ki kitab Obadiah ka don tang silenong tang si page but kim tip ka kitab Obadiah ka kitab Obadiah ka de gani ka jing yelap jong Obadiah pang kumno baki iso ki leben yo Jacob bat menta padu Jacob ukelalong un penher keput haloro iso bat un kelalong keding kata ka de kitab Obadiah ka don tang sinong kalong tangum tahe so ka ba ngakwa yingi bengin pai ka de ni pang keding okay kani keding na marana ajika pang kani keding bom julep kani keding bom jukut kading bom jukut ka bau Isaya kren lene ka bau Obadiah kren ka thos pang ka jing jot no lene ka ba ne pat ka ba penher keput halor jong ka idom bat kata ka jing penher keput kalong ban penjot ka ba kata ka jing jot kan ne pateng la pateng banriu so Jacob ulong kading